Ka jong phi, ïa ka jinglong discipline ka jong phi, bad khamtam eh ba phi kohnguh ïa ki nongïalam. Bad nga ngeit skhem ba kane ka mynsiem, ïa ine, kane ka mynsiem ïakhun ka jong phi kan ai mynsiem ïa ngi kum ki nongïalam bad kumjuh ruh ïa u paid jong ka Bri Hynñiewtrep ba lada ngi tylli, lada ngi ïa ine bad lada ngim pyndem, kan poi ka por ba ngi lah ban kynjoh sha ka thong bad ban ïoh ïa ki aiñ ïada ri kiba pher bapher. Mynnin da janmiet ha ki por 9, 8 shiteng, 9 baje ei, ngi la ïoh ïa ka jingtip ba na ka liang jong u Amit Shah, u Home Minister jong ka sorkar India, un ïakynduh ïa ngi ki seng bhalang bad kumjuh ruh ïa ki cabinet minister. Hynrei mynne haba ngi la ïa ap ïa u, ngi la pynkhreh ïa ka memorandum ka jong ngi, bad ha ka memorandum ka jong ngi ngi la dawa ïa ka ban pyntreikam noh ïa ka LP kaba nyngkong, kaba ar ba u Lat un soi noh ïa ka MRSS Amendment Bill kaba don ha ka miej jong u Lat haduh mynta. Kaba lai ngi la dawa ba ka sorkar India ka dei ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka kyrnit kaba phra jong ka riti pynïatreikam jong ka India. Kaba saw ngi la dawa ba haba dei ba u pud u sam ha ki international boundary lane khappud bad ka Bangladesh, ka dei ban don ka fencing napoh u zero line. Ha kaba dei bad u pud u sam bad na ka liang ïong ba ka la donkam kyrkieh haduh katta katta ban pynbeit noh, ban pynbiang noh ïa u pud u sam. Bad kaba khadduh kaba ngi la thoh ha ka memorandum ka jong ngi ka long ba ka sorkar India kam dei ban pynkheiñ ïa ki hok ki jong ngi haba ka pynkylla ïa ka Sixth Schedule lane ka ïaleh ïa ka amendment jong ka Sixth Schedule. Bad kumjuh ruh ka dei ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka Sixth Schedule da kaba pynkhlaiñ ïa ki dorbar shnong, da kaba ai ïa ki lad jingïarap sha ki dorbar shnong kumta ter ter. Kita ka dei ki mat kiba ngi la thoh ha ka memorandum. Bad haba ngi la ap baroh shi sngi, na ka liang jong u Amit Shah um shym la ai ïa ka por ba ngin ïakren bha, ngi la ïoh lad tang ban submit memorandum. Ym dei tang ma ngi hynrei wat ka kynhun ki 12 ngut ki minister ruh ki la hap ban submit tang memorandum, ma ngi ruh kumjuh, bad kumjuh ruh ka kynhun bhalang ki KSU bad kiwei ruh ki hap ban submit tang memorandum. Ka la pynbitar ïa ngi shi por hooid, bitar, ngi la ap baroh shi sngi tang ban ïoh ïakren ruh. Ngim shym la shah shuh ïa u minister, ïa u Myntri Rangbah Conrad Sangma ban shu ba kan kut noh ka sngi. Namar balei ngin ïa jubab ïa u ma ngi. Tang ïoh ïakren ruh, ïoh ïakren. Ka shu kut, ka sdang mano, ka kut mano ruh ym pat sngewthuh sngewthaw. Ba ngin ïa pynhuri hura ha NEC te ka long. Baroh ki minister jong ki myntri rangbah jong ki jylla North East mynta ki don hangtu, ki governor ki don hangtu, ki NSG don hangtu, ki huri hura para ma ngi kam ïing kam sem te ka la long khlem akor ïa ka jylla. Te ngi la ong beit ïa u Conrad Sangma ba hap ban ïakynduh ban ïashai mynta ka miet. Kaei kaba jia, balei ka long kumne tang ïakren ruh ïakren. Te hadien tu ngi miet NEC ngi leit shapoh Secretariat, la ïakynduh ïa u Conrad Sangma, ïa don lang myntri, symbud myntri rangbah Bah Prestone bad kiwei kiwei ki minister. Te kam dei tang ba la dom tang ma ngi. Wat ka kynhun minister kaba la submit ka memorandum katne jingrben ruh ïoh ïakren shu kut na ki syndon. Te ki minister ruh ki la dom, ki seng bhalang ruh ki la dom. Te na ka liang jong u Conrad Sangma ba dei u myntri rangbah jong ka jylla u la pynshai ba u Amit Shah u ong ba lada ngin ïakren 50 minit ïa ka mat ILP kam don jingmut. Hynrei lada ngin kren shuwa ma ngi ruh kan poi shuwa kata hi, 55 minit, un kren sa ma u 55 minit, te lada ïoh 30 minit lane wat shi kynta ruh kam kut ban ïakren ïa ka ILP tang hapoh shi kynta. Te u Amit Shah u ong ba na kata ka daw ngan shim beit shuwa tang ïa ki jingthoh bad u la kular ïa u myntri rangbah ba un sa ïakynduh pat ïa ka kynhun myntri bad kumjuh ruh ïa ki seng bhalang te hapoh nongbah Delhi. Te u ong ba ngin wan shapoh Delhi ba ngin ïoh ban ïakren sani ha kaba dei bad ka ILP bad kito kiwei ki mat kaba nga la jer kyrteng mynne. Te hooid ngim lah ban len ba ngi sngew duh jingkyrmen, hooid ngim lah ban len ba ngi sngew bitar, hynrei haba kut kumba ngi ong ba ïa ka ILP hapoh ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi la kyrshan na baroh. Ki party ruh ki kyrshan, ki riew paidbah ruh ki kyrshan. Kiba bun hi ki kyrshan, lait noh lehse tang kito kiwei ar kiba la ïoh mluh mo na ka kti jong ki poiwir poihap, kiba la long ki nongtong um bad ki nongthoh ding jong ki poiwir. Lehse tang kito ki pyrshah namar ym dei eh lehse ba ki pyrshah, lehse ki ïoh jingsiew ban kren pyrshah. Te lait noh kita, hynrei kiba bun hi, ba bun balang uba khuid uba suba ka jingmut jingpyrkhat uba don ïa ka jingmut uba thikna ki kyrshan lut ïa ka ILP. Te wat la ngi bitar makna, ngi kyntu ïa phi sa shisien ba long kiba jai jai na ka liang jong ka CoMSO ha kane ka taïew kaban wan. Ngin sa ïa shong pyrkhat ban pynbna biang ïa ki jingïakhih. Hynrei kumba nga ong ïa phi ba ban pynbna ka khubor ba kumba phi long ta ka jingïakhih ka jur ha Khasi Jaiñtia Hills, hynrei da peit ïa ki paralok jong ngi hapoh Garo ka dang tlot than. Te ka dei ka kamram ka jong ngi ban ïa ai mynsiem ïa ki member ka jong ngi na poh Garo khnang ba lada ka jur sa ka jingïakhih na Garo ngi sngew ban ong ba ki Myntri Rangbah, ki Symbud, ki jong u Mukul Sangma kin ym ïa kren mon katba lah. Lada phin peit ïa statement jong ki MLA Khasi mo, lada phin peit mynta ngi i ba statement ka dang ïa biang, hynrei ki dang la kren la kren nangta na poh Ri Lum Garo teng teng ki duh mynsiem noh. Te na kata ka daw ngi la ïakut ba ngin ïatrei lang bha bad ki seng ki jong ngi ba don na Garo ban pynkhlaiñ ïa ka movement khnang ba kata ka movement kan long kaba pura ha ka jylla baroh kawei. Kata dei kaba nyngkong. Ym dei ba ngi underestimate ïa ki lane ym dei ba ngi beiñ ïa ki, hynrei ngi kwah ba kan nang khlaiñ shuh shuh. Te kata dei wei, hynrei ïa kiwei kiwei ki program ïakhih kiba ngin sa pynbna hapoh kiwei, ap haduh ba ngin da shong jingïalang ha ka taïew kaban wan. Kaba ar ngi la shu ïamir jingmut mynne malu mala ba lehse ha ka sngi kaba ngi kum ki nongïalam ngin kynduh ïa u Amit Shah Delhi, lada ngi lah ban ïa pynbeit, nga tharai ka donkam ba ngin ïalam lehse da ki spah ngut ki sipai ruh ban ïaleit nangne shapoh Delhi ba shi kynhun kaba long mynta sngi kan ïa kynduh Amit Shah, shi kynhun pat lehse kan don ka jing ïa dharna mo, ïa shong khlaiñ mongor te hapoh nongbah Delhi ban pynpaw ba ngi kum ka kynhun bad ngi kum ka jaitbynriew ngi long serious ïa ka issue. Lada ngi la shu kren napoh Shillong, ka Delhi kam sngap, lehse da kaba ngi leit hi ïa Delhi mo, lehse kata ka sorkar India kan sngap. Te hynrei ïa kata kumba ngi ong ba phi tip ka bun ba ka jinglut ka jingsep ban pynbeit kata kata. I ha ki nongïalam ba ngin pyrkhat sani bha ïa kata, hynrei ngan shu ong phi ba na ka liang jong ngi ki nongïalam ka long ba ngi kwah hi ban ïalam ban pynpoi ïa ka jingïakhih hangtei ha nongbah Delhi. Te kata ka dei ka jingpynbeit bad sa shisien nga kyntu ïa phi ba ngim dei ban duh mynsiem, ngim dei ban duh jingkyrmen. Lada ngin ïa phai dien sha ka history jong ka ILP, phi kynmaw ki 2013, 2014. Phi ong nai kren ILP shuh, kata ILP la poi ha lum jingtep, la kut. Lyngba ka jingïaineh, lyngba ka jingïaleh, lyngba ka jingïaksaid jong ki kynhun kiba kyrshan ïa ka ILP, ngi la lah ban pynngeit ïa ki 60 ngut ki MLA ba kin pass ïa ka resolution ban kyrshan ïa ka ILP. Lehse lada phin peit 2013, lehse ngin ong ba seng bhalang ruh, tang wei ar ngut ba dang nud ban kren ILP. Kiba bun kim nud shuh, hynrei mynta ngi i ba seng bhalang baroh kawei ki kyrshan ILP, baroh ki party ki kyrshan ILP. Te lada ngi, ngim dei ban duh mynsiem, ngim dei ban duh jingkyrmen, ngim dei ban ong ba kane kaba la eh than, ngim dei ban ong ba kane ka dei kaei kaba ym lah ban leh. Lada ngi ngeit bad lada ngi ïakhun da ka mynsiem ka jong ngi, nga sngew ong ba U Blei ruh un sakhi bad un ai buit ai bor ïa ngi ba ngin lah ban pynkohnguh ïa ka Delhi ba kan ai noh ha ngi ïa ka aiñ kaba khlaiñ jong ka ILP. Te samla, sa shisien pat nga ong ba hooid ngi hap ban long kiba jai jai, namar kumba ngi ong ba lada ngi pynkulmar noh, la long kaba pynkulmar noh para ma ngi, da uba dawa ILP bad uba kyrshan ILP. Te i ha ki nongïalam ngin sa rai ïa kiei ki program ïakhih kiban wan ha kine ki sngi. Hynrei leit ha ki ïing ki sem jong phi, leit ha ka shnong ka thaw ka jong phi ban ong ba ka jaitbynriew ka donkam ïa ka jingïakhih kaba kham jur, ka jaitbynriew ka donkam ïa ka jingïakhih kaba kham ïatylli, ka jaitbynriew ka donkam ïa ka jingïakhih kaba kham paka. Lada ka jingïamih jong ki lak ngut ki riewieid ri hangtei hapoh khmat jong ka ïing u Lat ka la lah ban pynkohnguh ïa kita ki korbari jong ka jylla Meghalaya ban pass ïa ka ILP, nga sngew ban ong ba ha ka rally jong ka CoMSO haban sa wan dei ban mih ym tang 1 lak, hynrei hap ban mih 4-5 lak. Ki paidbah ki dei ban wan hi, nga sngew ban ong, dei ban khang shnong hi, dei ban mih hi. Namar kumba ngi la dep ong ba ka jingdawa ILP kam dei tang ka jingdawa jong ka seng bhalang, kam dei tang ka jingdawa jong ki political party, kane ngi hap ban shim kum ka issue jong ngi shimet shimet. Ngi hap ban shim ïa kane ka kam kum ka kam ïing kam sem, ngi hap ban shim ba kane ka dei ka kam jong ka kur ka jait, ka hima, ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Te ngi khmih lynti ba lyngba ka jingtrei shitom ka jong phi uwei pa uwei, leit ha ki shnong ki thaw ka jong phi, leit ha ki shnong ki jong phi, ba ha ka sngi ba khot rally ka CoMSO ha Shillong, pynthikna ba ym tang ka Mawlai, ym tang ka Nongthymmai ka ban khang shnong, hynrei baroh ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka dei ban khang shnong. Bad nga sngewbha ba lada ki ïa mih ki jaitbynriew jong ngi da saw san lak, nga tharai wat ka Delhi ruh ka la tieng ïa kata. Te tang kine ki ktien ba khyndiat, ngi kyntu ïa phi sa shisien ban long jai jai, bad ngin sa, ha ka taïew ba wan ka CoMSO kan sa pynbna ïa ki program ïa ki kaba biang. Te sa shisien pat, kum ka dak ka jingpyneh daw, ka jingpyneh rngiew ïa kane ka jingïakhun, ngin ïa pyrta ïa ki slogan, bad hadien kane ngan sa khot ïa u Job Kharnaior ba kumba ngi la sdang ïa kane ka jingïalang ka jong ngi da ka jingduwai, ngin pynkut ruh da ka jingduwai. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! We want ILP! We want ILP! We want ILP! Khublei shibun, khublei slem ka jaitbynriew Hynñiewtrep.